samla fia long kumno. Ngasngo ba fia bun kam bahandai, namar ba kala dai ka por exam, kala dai ka por bantenju, ia kata ka jing puli ka ba fila puli boro isikata. Bagari ka por ka jing sisya ka por jung ka jing kemen namar ba fin proof fila di. Ya ka ka ba fila puli fila la. Ba ka ka ba fila puli fila sngo thu. Ba ba ka don ka exam ka don ru ka promotion. Tadeng ta fila le bahai ka ne ka exam ngai fin yo ka promotion ba fin sakut sa haju fin yo ka jing pen kentiu. Hakane ka semester ka banwan la ne hakane ka snam ka banwan. Ngasno ni ka por nga syukwa banduai na kamta jong fi nanap nang jong fi sungu seir fi sungu ting le si fi klem pen kre bah le si fi la pen kre baru tenga kwa banduai na kamta jong fi ka ni ka por ka bamanta padang nget la fi la duai la fi la pen kre utra nyarap ya fi badan nang jong fi le si fi shep ting ka ni ka exam ba fi sungu kum ba phimla bah dengan duai bu trai nyarap ya kata ka jing bamla ga jong fi nganda duai ka ni ka sngi bu trai on ai pi kata ka memory power ya kata ka bor jingken mau ba ya ka ka ba pi la pen kre ya ka baro ka ba pi la kre finum klet finken mau trai on ai fi kata ka sense of mind nane kata ka bor ba pi la ban tackle ya ka no ka jingkeli ka ba pi yo aki question paper ke jong fi ngakwa ban duai na ka menta jong fi bat ngada ngat bau trai on pelong fi ki ba khli om ki ba tedong ki ba lor om ki ba po namar bau trai ula kular ya pi nganget fila du thia du dam ma gini gisngi ya ka ba fila pen kre kata ke jing trai jong jistam ke jong fi ka nom longa balen ai ka tim jong blai ka ong ka balen no kita ki ba trai klem utrai nganget ngini duai ka ni ka sngi ba ta ka jing pe miet ke jong fi ke jing ke step jong fi ka nom longa balen ai Mana poi ka question paper fin long bi yo thia ba fin yo ki question jam ki ba tang ba fi thok ka long bi ka basuk baro hallelujah don na preng jo fi don lagi exams ki ba per ki 12 nang ta ki don saki banile matric ngana duai nam ta jong fi ka ni ka sngi ka momenta hallelujah try nga aingo ya me ba melong oblay go try ba yarap ikini ki khon ge jam me try ka ngi khmet ki khmat ki lom na no ka jingrap kawan na me te try ba ka tin ka jam ka ong an pa ka jingrap na ka sayon try ka tin ka jam ka ong an pa ka jingrap na ka sayon na ka ta ka jaka kentang ka ba nga syong ba try ka tin ka jam ka ong an ai ka jingkwa ka donut jong fi ngan pendap ki jing perkat jong fi baro try nga aingo eme ba ni ki khon ki pen song bhai la dir ha me ma ai ka ta ka jingkwa ka donut ka jong ki ba ngai ko try kin long ki ba kli om ki ba tadong kin long ko try ki ba lor om ki ba po ba try ngini i ko try ba la kentiu ye ki ko try duai ba men kentiu ni ki khon try lemba ka ni exam ngini i ko try next semester ha ka wai pat ka snam ko try ba la kentiu ye ki sha ka wai pat ka level sha ka wai pat ka class ba try nga duai ba kin long ki bri ki shep ting me ga ba ki shep ting me ma ai ki ka ta ka jing start ma ai ki ta ka jing tip bikin long ki bri ko try om tang ba kin shep ting me tang ni ka por exam re ban shep ting me baro ki jing em ko jong ki Ranga dua yang kerku ni kikon ki jamnya. Mele ki kamba ke jim ke jongki ko try. Hallelujah. Ka wei pui ke paper gen clear. Ba ka wei pui ko try ke subject ni i ko try. Ya ka jing yarap ke jong na ko try. Bikin long bit ko try. Kita ki beri ki ban long hakli ablai. Hallelujah. Ngi dua yang aingo ini kikon jamnya baro agar Jesus nom pun amen and amen. Utrai u je fi u Jesus u yarap ya fi hakane ke exams ke jong fi. Tadeng ta bo fi puli ke kot ke jong fi bo jing duai shwa. Duai hau try bo ai fi ke jing sok ya ke jing champang. Wan ai fi ka bor ba fin kan mau pulih bat duai bat pulih deng ta beli tambah hari ni exam sebenarnya duai man laga sengi pulih man laga sengi ke ketin ke chong blai utrai ku fi ngin sai kendo nganget bengin si obami thai na phi ku blai si buat amen